Ka tekno kala launch biang sa kana gawe ka pun thma jongka. Bat ha kana ka pun kana ka tekno kala la ban long ka brand ka banangkong hapo India ka bala ban shna ya ki pun ki baslim tamo ki bastang tam hadin ka Samsung. Hot kanero ka de ka company China mo kumbalong kiwe kum ka OnePlus, Redmi, Xiaomi, Realme, Poco, Vivo, Oppo, Infinix badang bun kiwe ru. Handre la da shuyo asngau ya ka kerteng ka company te kumta don rut napdeng jongi Kim Yashim serious mo ya kana ka company. Handre ha ka jing Xiaom kana ka company kalong inovatif bah. Namar wat dagi fold phone ru kasna ki flip phone ru kasna. Kumbalong kiwe ki company ki bakampau kum ka Samsung, Oppo, Vivo, Huawei, Motorola, OnePlus, Xiaomi, Honor but Infinix. Onda kila launch le sa ka to ka Tecno Spark Slim M kane ka brand kan salong ka brand ka basna ya ka phone ka baslim tam hapo perte. Kane ka de kata ka phone ka baslim tam hapo perte onda kila dep launch ya ka Tecno Spark Slim. Kane kan kam slim susu ya ka to ka Samsung Galaxy S25 Edge Ro. Bat ka bakam phalla ka long ba kiwe ki brand kimla ban ai da battery bakam he haki slim phone jongki kumba kane ka Tecno ka ai. Namar ki phone ki bala pan slim than M kimla shu ban ai da battery bakam he ka mAh jong o. Kanuksa kalongkum katuga Samsung Galaxy S25 Edge ki ai tang dau bateri uba lah hajar kendai spa mAh. But what ha katuga iPhone 17 Aero ka bakin salon chen mentau benai lada ngam bakala ka de kendai trik jong neu benai. Ha kata ka iPhone 17 Aero ha kaliang bateri tekan amla ban ai kumba ai kana ka Tecno. Ngan sapoi ha ka bentau bateri jong karu saipit nadu basdang hadu bakut jong kana ka video ba pinja kam singau thu syai. Te ha chua bengan sedang singau ba ai ka like jong pi bat katuga hype jong pi. Kum kadak ba pia kersan lane motivate yanga bangan nang la banang yai penmi mo kum kini ki jat video. Bat lada pide ki banang wan temai ngap pedang singau bai pi ha kana ka channel. Te lada pi kuat banang yu i susu kum kini ki jat video ki bayade sepang ki pun temai bat kiwe ki tag updates pila ban like bat subscribe ya kana ka channel. Te ya mentangin page ya kita ki features jong kana ka pun ka Tecno Power Slim. Ka deru ka pun ka baslim tam hadin ka to ka Samsung Galaxy S25 Edge. Tengin sedang syua ha ka design bat ka build jongka. Ka design jongka ta kumba pi hang ne kalong kum nemo ka to ka design jongka. Kalong simple bat ha ka to ka kamera modul jongka ngai i baga stream kum ka to ka Infinix Hot 60i bat ka to ka Lava Blaze AMOLED 2. Handre ha ka ne ha peding bat na surrounding jong ka to ka kamera lens jongka M ka don yaki lights kumba pi hang ne. Bat kine ki lights pila ruban customize yaki ha setting ha ka jing kwa jong pi. Bat ya kine ki lights kila ai kerteng da kita ki dynamic mode lights design. Tenang ta haka build jongka pat haka body bat ke bak jongka kisna daki polycarbonate lane ki plastik. Bat nang ta haka main highlight jongka kata haka thickness jongka kajing stang jongka mo ka poitang sun point kendai pusan Kala jan ya rengkat kajing stang jongka bat ka tuka Samsung Galaxy S25 Edge. Kane ka S25 Edge ka poi sun point pra Handre ka dot jongka pat ka poi shilak shipe hajar ka dot jongka. Te haka jing khia jongka ne ka weight jongka ru ka sting ba kane ka pun ka poitang sispa san pun gram. Nalor ba ka stang bat ka sting kadang la ban yo ya kata ka durability certification da kata ka MIL STD 810H. Te haki SIM card ka support dagi dual nano SIM card. Ki claim ai daga hybrid SIM slot kamut kam don option ban expand ya ka storage jongka. Haka IP rating pat ki ada ka IP64. Bat ban unlock ya kana ka phone pat ki ada ka under display fingerprint daga optical sensor. Te haki kolos jongka pat ki don light li. Ka banangkong kata ka slim white, ka baar kata ka sky blue, ka balai pat kata ka cool black. Te mentapat ini poi haka display jongka. Haka display nalor bakala slim ru kadang la ban ai da kata ka 3D curve display. Te kane ka pun kala yo ru ya kanam kum kata ka world's first slimmest 3D curve display. Te ka jing he kane ka display jongka kalong 0.9 inci. Bat kila ai da kata ka 1.5K 3D curve AMOLED display. Si spa 10 Hz ka refresh rate ki ai. Bat ha ka brightness kan riu spa nits kata ka high brightness jongka. Bat hadu 1000 nits pat kata ka peak brightness jongka. Ha ka to ka screen to body ratio jongka ru ka biang. Kim da he than kitu ki bezels lana gitu ki benta bayong ka to ka display jongka na side. Tenang tah ka display protection pat ki ada ka Gorilla Glass 7i. Ka display jongka te kala biang ban page film ne page video. Teman tapat ini poi hau chipset jongka. Chipset lana processor ki ah kana ka pun kata da MediaTek Dimensity 6400 bat 1 nanometer ki snai u. Une uju processor ubaki ah ka to ka Realme 15T de. Ka pun ka bangadang sude penmi video. Ngatarai labun na pedeng jongpi ki balayo i ya ka to ka video jong ka to ka Realme 15T. Une processor te 4 day baklan bor usulong normal balance chipset na kabenta ki normal usage. Bat une uju processor wat dagi pun ki bah po HP jaru la don ki ba ai da une. Kum ka to ka Infinix Hot 60i nang ta ka to ka Lava Storm Line. Une te u gaming processor mo. Handre ula pat ban handle ya ki normal task. Te haka antu tu score uyo tang kum ba saulak ripeu hajar AA. Te haki games kum ka BGMI bat ka Call of Duty ka support daga 60 FPS. Te haka software jong ka pat ki ada ka Android 15 bat uta o High OS 15. Haka OS update la nega Android update kin ai tang system. At least kila day ban ai arsnem day.
Handre ha ke security update tekin ai arsnem. Tenang ta hadu chipeu tuli kita ki AI features kila ai ha kana pun. Kum kata ka allow voice, ka call assistant, ka translation assistant, ka social assistant, kata ka document assistant, nang ta kata ka writing assistant, ka AI notes, ka circle to search, ka Google Gemini, badang don sa ka VR. Haki budget pun am kum kine kiduna bhaki pun ki ba penbiang ya kita ki AI features kum ba penbiang ha kana pun. Te ha ka ram bat ka storage jongka kana pun ka don tang ka wema kata da ka prajibi ka ram bat sis par prajibi ka storage. Ha ka jai ram ba ki la ha kana pun kata da ka LPDDR4X bat ka jai storage bat ki ada ka UFS 2.2. Kini ru gila kamera kendiat kita ki jai ram bat ki jai storage. Teman tapan ini poh haka kamera jongka. Kana pun ka don artili ki kamera jongka nadin. Kabanang kong ki ada ka 1 megapixel ka primary kamera. Bat haki video stabilization ki ai tang da kata ka EIS kata ka electronic image stabilization. Ki klaim ai da kata ka OIS ka optical image stabilization. Haki video kala ban shoot da ka 2K 30 fps. Nang ta haka tu ka kamera ka ba arpat ki ai tang da ka 4 megapixel ka depth kamera. Bat haka front kamera jongka ki ada ka 4 megapixel. Bat haki video jongka na ka front kamera jongka ru ka support da ka 2K 30 fps. Haka na ka kamera jongka ru ki lalek ka scotting day. Namar ki penduk ya kata ultra wide kamera ka OIS ru ki claim ai nang ta kata ka 4K ru ka claim support. Namar baki la pen slim pelat m ya kana ka pun sakita kin penbiang te kin am ya nong shu. Na kata ka daw ki pun habaki don ya kita ki special highlight features jongki m ki site penduna ne ki compromise hakal yang processor ne ka kamera. Te kana ka pun ru ka long kumta ki don kita ki compromise jongka hakal yang ka kamera jongka. Temen tapan ini poy hau bateri jongka. Hakane ka liang ru ka de ka main highlight features jongka. Namar wat lada ka long ka pun ka baslim tamru kadang lak ban ai do bateri bakam he kata da u 1000 cispa rupiah mAh. Wat da ki brand ki bakam paru kim lak ban ai da bateri bakam he mo kum kato ka Samsung Galaxy S25 Edge. Hakato ki lak ban ai tang da ulah jar khandai spa mAh. Handre kane wat lada ka long ka pun ka baslim tamru kadang lak ban ai da bateri ba ai haki pun normal ru. Namar wat nunta ki sngiru dang bun ki pun ki ba ai tang da ki 1000 mAh bateri. Te ha u charger jong kapat ki ada u 1000 volt. Te ha ki ki features jong kapat kana ka pun ki ada ki sipeu teligi 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 5, u Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4. Haki mic ki ada ki artiligi mic. Ha speaker pat ki atang da u speaker hangne ru ki le cost cutting dai ki la compromise kendiat. Nang ta kata ka wide one L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support. WIR blaster ru udon. Nang ta kata ka NFC te ki claim ai. Bat barok ki sensor ki badan kam kila download hakana ka phone. Temen tapat ngin poi haka main kata ka deka dor jongka. Ka dor tra jong kana ka phone ka poi kat kendai jar kendai spa kendai arpeu jar mo. Kala rem kendiat haka to ka dor mo. Handre lada apply ya ki bang offer kala banduna hadu si jar na ka to ka dor tra jongka. Lada ka poi at least tang kumba kan riu kan nya jaru te kala kambiang mo kana ka phone. Handre haka to ka dor te ka kamrem kendiat. Namar ba ka long ka slimmest phone na kata ka daw kala yo daw ban penhe dor mo kendiat. Hoj haka na ka liang kala long special ba kana ka phone. Namar hadin ka to ka basilak 10,000 ka dor ka to ka Samsung Galaxy S25 Edge. Amdon shu ki phone ki ba slim tam ki ba ya compete bat ka to. Handre tang kane ka bala compete bat ka to ka silak 10,000 ka dor. Haka liang ka jingstang. Te kumta lada pibat ya kana ka phone ki briu kila ban long impress mo. Anda ki iya ka jingstang bat ka jingsting jongka. Handre namar bakal long special ha kata ka benta em. Tekila don ru kita ki compromise jongka. Kum ha auto processor jongka. Ubawat daki pun ki bah po 10,000 ru ki ada uneu processor. Nang ta ka to ka kamera jongka ru kum ha ka to ka ultra wide kamera ki claim ai. Ka OIS ru ki claim ai nang ta bakam support ya ka 4K video. Handre lada pikwa ai ka pun ka bakam per ki ba klain ban page media ki bom de ki balek kai game bat ki bom don kam ai ya kata ka kamera te phila ban consider ya kana ka phone. Namar ka biang pat ha ka display u battery bat ka design jongka mo lane ka thickness jongka. Te ban page media bat ban lek ki normal touch te ka biang hi. Tementang ngatrai lang baga naga video pilala ban singathu ya kita ki features jong kana ka phone ka bas slim tam bat pilala ruban design pidan kam nem kum kana ka phone ka bas tang tam telada pikwa banang yu i kum kine ki jat video ki baye de sepang ki phone thamai bat ki we tag update singa bhal like ya kana video bat subscribe lada phim pat dem tengin siam hakawe pat ka video jenga kumle sibun.